Kublaya pi baro ki para nongrep ki ba don hapo kini ka jela ka jongi ka kerteng ka jongai dei ba sumarlang kharluki dei director jong kani ka mamiti center hangni ka badai ka waina ki jing slam jing ai jing kai namata karap karyang hakini ka center ka jongi ngidon artli ki benta ki ba kum ka center ni penslor na ka por sa ka por ka baningkong kalong bangin penrus pa ya ka jing snothu ha ka jing ya trai ha ka liang jong ka rep ka riang kumno wan ra ya kata ka jing trai ka bang ya trai kelum lang ka bang ong kata ka capacity building wan ya rap ya ki para nong rep ka ba ar ka jing trai ka dei ka jing ya snok tilang ka jongi ka center mamati ringkat bat ka na manage ka wa nangtai na Hyderabad bat ka pat ka center ka ba khot ka EEI kabadai jong ka sorka pedeng kabang nging ya teroilang haduk ini kisi ke benta kaba kongsan kaba kum kani ka santa kabang ya teroi kalong banwan ra ya ke jing hikai kiba thamai banwan ra ya ke jing snothu namata phi kinong rap kibadan hapo kani ka jela ka jongi shwaban le kumta kani ka center kadon kani ya kita ki field functionaries officers kiba kum ka atma kiba ngiju hikai kiba ju dan ringkat pat phi ku ki parlok nong rap na kapo kani ka jela kiba yai ai ka jing shakri ya phi ngikwa pan penrus pa ya ka jing snothu jongki ngikwa banang pen pro ya ka jabieng ka jongki bani ki kilat kilenti kiba maki haba kila yok ya ka jing kai kinlet ban phai pan siki jaka ki bagi trei bakin ya kendu bat phi ki nong rap ban yok ban ya phliu jingmon ban yok ban ai jingmon bat kham tamru ban ya rap ya phi haki ba bon ki banta ki program ki ba ngele hakani ka center ka jongi kalong ki program kim ki jihikai ki bangi ai kalong ban shinai ki dawai dashin ki ba phila ban le hi kum benta ka sniru ni hikai ka ni ka wei ka benta ka ban shinai ki dawai dashin wa kumno ngila ban pen bahapat ya ka mei mariang kumno ngin pen bahapat ya ka sbok khandau kum ta ter kidan ki dawai dashin ki bangi ai ji hikai ka ni ka por ka benta kumno ba ngin yada igi khnyang kumno ba ngin yada ya ki jingpang bat kum ta ter ki jingkai namanta ki jingada ki khnyang ki jingpang da ka bangi pendan kam da ki tiar lene ki jingthum jingtap ki bingi judan ha ka ni ka jela ka jongi hi bor kawai ne pedang ki nuksa ki ba kum kata ngalaban ai phi ki ni ka por ka manta kalong bangi pendan kam ya ki jat sela ki bangi we ni pedam haki pat hadin lang ta wat yau duma selaru ngila penan kam bakan long ka jing mentoy ha bangi ni ada ya ki khnyang ha ka bai dei ba ki jing pang pat ni penan kam do tu tia ni hikai ya ki kumno bakin penan kam de ki wei pat ki lat rukom ki ba ha jela ka jongi ha ki shrong ki jong phi ku ki parlok piadon pat ka wei pat ka benta ka bangi hikai ha kani ka benta ka long ban pen bahapat ya ka mei mariang kani ka long ka badon kam ha namar ka sarkar pedeng kala banjur ya kata ka bangi ong ha ka kentien phareng ka organic farming lene ka natural farming ha kani ka organic farming bat ka natural farming khamtam ka sarkar ka penslur badai ban penduna ya ki dawai deshin ki ba ka sarkar ka ai kata kum ka dawai sini ka dawai mulu ka dawai dupai na kata ka daw ni kum ka center hakani ka por ka manta habangi hikai yekini ki jihikai ni kwa banwan ra yeka jing snothu jeng jing kodor namata kani ka rap ka ba ni khlam pendan kam dawai ka bangila ban pendan kam ban penrus pa taki bon ki rukom ki bangi hikai na ka por sa ka por ka wei ne pedang ki jihikai ka long ba ngin le yakata ka khat pras ni compost ka wei ka jing hikai ki bangi ai yakata ki bangi ong ka panchagi ka wei ka bangi ai yeka jihikai ka long ki vermi compost pat kum ta ter parlok ki be pet ya ni ka por ka manta pila banang yo susu ikini ki jihikai lada pinang yai pet na ka por si ka por kidang don shibun ki jihikai thma ki bangi sakwa panwan ra hadin habut nganget scam ba kani ka long ka jing kentu ba ka jing aimen sim ka jongi ya phi ki parlok ki be pet akini ka por wan shakmat wan mi si ki office ka jongi ki don na ta jong phi wei ba pin yo ye ka jing men toy ni don hangni ban yarap ya phi kuble shibun manla ka por ka mameti ka jo ai ki jingi kai ka phe ka nangrat ki jongi hakani ka kanti ro kani ka snat trekam ka bari khmi ya ka rap karyang jong ka jalla
kala ajing hi kai biang sashi sin ni komishna ya kasbo thong jing thong ka ban pen men toy shibu ni kinong rap ki jongi kasbo kalong ko wei ni kijing dan kam ka ba nong rap la ni uno pasmat ban thong jing thong ki ju pen dan kam bhaya ka haba ki thong ni kijing thong ki jongpi kumta ki don bon jat kisbo ki bangi ju pen dan kam ho ot ki don ki bangi shushim na ki samri jingri kum kasbo et snyang kasbo et masi sbo et air bat ki wei de Henry ki don pat ki jat jingtung ki ba ki ni ki jat spo kim ya ha ban pen dan kam pat kum ta ngi shuthi no ya ki ban thong ki jingtung ki jongi kini ki jat spo pat ki long kita ki spo ki ba khle da wai la ni kita ki ba don ki chemicals pat kini ki jat spo ki don kata ka jinglong ha ki ka pa pen sneo pat ya ka maryang la ni ya ka khandau kumta khanang ban lan na ka jingshak ta ka maryang ha ka ni ka program ka ba menta ka department of horticulture lang ba ka mameti kan pen I shapi ya ka ru komishna spo aba pendon kam tang da ki jat jingkhle ki ba mi na ki marat ki ba ngila ban sham ha ki yeng shat ki jongi bat ki ba ka mei maryang hi kala ai hangi ha ka ni ka program phila ban tip ya lai jat ki spo ki ba ki nong rap ki la ban shna ya ka bat ka ru komishna ya ka ru kalong ka basuk ya unu ubriu ubadon ki jingthmu ha ka rap ka reng ya ka jing hi kai ka papaka ngila ban yo menta da ka basngap ya ka jing batai jung iwei na ginong a jing tem chong ka mameti menta le chapang kene ka practical class chapang bio inputs kene ka production of bio inputs ka way na ka hap hapo kata ka natural farming ka government of India ka penslur ya menta ya baro bakin sedang da kata ka natural farming din ka way na session nang the production of bio inputs tingin pe practical number 1 bangin le nam ta kuno bangin kasbo jingthong ki jongi ya kani kasbo kumentai ni dan san politar ko ni shim san ta ko aja ar kilo shiteng kilo kani ka mithai ka jagari di shiteng kilo besan tengi ai ar litar shiteng kau din nani ko umjuk masimo bakane shikham ka khandau ka babha ni habanti ka khandau na kanu no ka jakka ka babha ka khandau ka ibha ka isi so tang ka khandau ka la ban lo te ini ide tang I jingthau bangat I phi ha I amount I baret mo ha jingthau baret hinrai lada pendal kam na mentashi ekar ka jakka hi multiply be jekine da usau tekan sawan na mentashi ekar ka jakka kene ka deka practical ka beningkong ka bangin le deka practical ka ba apat ka dei bagin shim kom hagani tin shim politar ka ngenai ar tege nasi ngenai shikham ka khandau ka babha ar litar shiteng ka umjumsi bak ka deka shun ya kene ka shun pin khle da ba pin shun ha ka shi litar ka piking ya ka tu shun nang ta phis the lang hang nia babila the ang ne phisa khle bha phisa te akui ke jan nang ta phisa ai lat bakan jaw tang ka belajar mo ka belajar tang ka tu phisa ban pindan kam te mentangin sedang syar practical baning kong mo yak tani ka practical baning kong em nong ban ai ha ka sni pi habu ka ban sni pi habu san sni ba phila an pindan kam ne kan dia te kumno pin ai kan dia phila an ai mình chắc là tôi ôm cho phía sinh tiêu nè gồm phía lang hàng tu và ra cái đây hakapor liyor thì là ban ai hakapor đăng step nga là nè chân miệt hapo bam chân cái gì là cái đây cái por đăng ai hakanu kanu mà là đơn ujing thong trong phí mình ta phía là thong yêu nu sambay mo phía là thong phía ai tu gì so mình ta first spray fish spray mo cái nè shoe spray to kene kani ka first priya pikle ko no pi ai san phau litar ko kani bo phila khle pi ai kanu tu kani ka san phau litar ko pi ai kani ang a litar shiteng nang na pi priya ha kanu ko por tai mo tai nan tai pa pi ai den light house ni days after sowing DAS mod days after sowing
piala kuski din betung ada ku mungkin jakba untuk pat pi ai lai kuski hadir lara lai ke ba hadir shibai de kalau ada tu pat ke second spray pat pi le kum no nyau pausan lita kan dia pat ke sebab pi ai no san lita mo kan nyau pausan pi ai san lita ke sebab mo untuk sebab ba China kan ini ke sebab kiang mo de dia pat dia dulu are to waste 21 days after first spray kan ini pat ai are to waste ni phi nhau nang ne la ne ko sni na kan ne pat phi nhau sa are to waste ni kan ne mo ka that spray pat ini ka that beli no ya shis pak liter ke plus shipau liter kan ka sebab mo kini pat fi ai kan no kini ru artway ni after ke second spray kan second mah kini kadai kalau kamu pin ai to gini le cho ke practical baning kong mo kini ke practical jivam red ni dan kam san phau shoot litar ko de ha kini san phau litar ko ni ai 8 kilo shiteng ka masi mo kini ka masi ka dan san kilo tengah shiteng nang dia sure Dah. Ngem duk yak leng tu lah sinun dah. Sampai berit. Kilo shiteng ni ai hang nia ya kene ka et masi hila ban king ya kene king ba nang tu pat pi ai sa ya kene ka mithai kene ka mithai kene mithai pi ai kumba shiteng kilo hila ban kedia pen pra hang nia lane de kalong hila ban pen shoi kene mithai su shet shwa lane hila ban su khrut ru rang ba kan kloi mo te menta dang ni chup berat kum ni ro kalong fi khrut na le fi pen ni kene mithai kum ba shiteng kilo hila ban ai be fiking pihak ban king be kene khrang ba ka mithai ba ka tu ka masi kene khle bha nang ta fi ai so ni besan ru shiteng kilo ni besan mau no besan hila ban le atau pelak tu besan sa shiteng kilo ni besan mau pe besan fi ai kum tu shiteng kilo mau besan lada menta si ekar mo phidan kumba dan kam kumba 8 kilo ai mo 8 kilo tam besan fiking kumne dadap kene pat pi ai sakata kau urin ane ko umjung masi mo kiong kene kadai ko umjung masi mo kai ni to beli ni shem do ni ujak unie udai bahasa da fi thiet fi yo bha mo gini bital kini kila dai lupa silitar tingi don kam ar litar siteng tumot ar sien hang ne bat hai tei beret siteng mo la long ar litar siteng ka jing thau ka di ban biang mo ka jing thau to king atat hang tu sim sunya ko ini idan siteng litar te ar sien tu bitar behe bat hang ne sien mo la long ar litar siteng
Ha. Kani alitar steng mo. Pet bat si kham ka khandau kani ka khandau ka babha ka isbo fin pet na ka rong jong kar fin ithu mo ka khandau babha fi jet khnang da ka khandau ka babha na mar balai ha kini ki khandau ki dan ki phnget ki badan jing em lada ki tu ki phnget ki badan jing em ki dan ha ka khandau ki yo ka jing bam na ka tu ka et masi na ki tu ka mithai te ki dang ki kha hi te fin dan kam banเป็นคานฟิมดอนกับกันกัดนังสลัมกิดังคาฮีกิดีกิพเงตกิบดอนจิงเอ็มกิบาไอจิงบามิวจิงทงบาอุนโยตะกินิวทรียนส์มอมันกิจิงทงกิดอนกัมตะกินิวทรียนส์บะเลงิเป็นดอนกัมตะกบอร์นีมอบัลเลงิเป็นดอนกัมตะกินูกิจิงตับชุบงิเป็นดอนกัมคุมกินิกิจิงตับกินิกิมดอนเคลียวบะเกลกะละเอร์กันมีSendiri pendan kam de kini ki borni kadau ka long ba ha kani ka sbo ki don kita ki greenhouse gases mo kita ki gas ki ba pen kta ya gas mariang ki ba kasadon ke jingshit kata ka global warming ke dai ba ki don kita ki greenhouse gas te da fitap da kani ka borni ki don kini ki thliau kini ki yarab ban penni no itu ki gases ki basniau kum ka carbon dioxide carbon monoxide ki methane namar kitu ki kta itu ka hau mo dam te katu ka wanra kitu ki jingshit kan hakane ka sinbeneng mo ka jingshit te kane ka yarab ban penmi itu ki gas ki basniau ha ka ju ka por haba kitu ki gas ki basniau ki lami mur kitu ki gas ki basniau dengi pendan kam hau jingthong kinum kta shu jingthong te takadaw ngi pendan kam ka borni nama bakadan kini ki thliau mo te menta kila umnut kini mithai ka sbo masi botu besan kila ngila ya khle lang hangnia bakan bha khnang bakan sbo bha kani ka sbo ba fin ai ki jing thong jong fi ye ya ka do lai singi bat phi man ka lai singi ha ka shisen chi singi fi king ko ba lai sien te fi tap da kani ka borni te kani borni fi tap tu nang ta fi te pa du te telai fi te sete dunia na sai menang la batai phi kum no fin pendan kami ni ka sbo dei la song thu em la ya buat em ka te ding tho kum ta phi hap pendan kam ni ka sbo mo to kani ka dei ka practical baning kong ni la adat ngin pe sa ka practical ka ba ar mo kani pat ki khot kani jivam red ka te ki khot bi jam red mo ki long kum ju hi ki teng ka ma kani je ka tu kani bi jibam jam ha kani pat ki pendan kam ha ka ba ong ki ong ka seed treatment kumno ban sumar yu sembai mo pendan kam man le ki dawai ki file tang da kani ka rup kam mo ke le no menta hang ne kala don luka shipau litar ka om ha kani shipau litar ka om pi ai sa kani ka sbo ar kilo shiteng hang ne ka dan kumba ar kilo shiteng ni kani ka sbo bala da thau ka dan ar kilo shiteng mo kani Pekan ni apa dah fikir, mana fil, pekan apa nyat. Kan ni dah fibu kan ni ke masih hang ni, fi penpra kan ni, jadi fi penpra. Pet penpra kum tu mah apa fi berat kan ni masih. Kan ni belai ngilek shibun ke patang 10 liter. Ar kilo setengah kan ni. Tangi kan ni ke sebut fi mla ban syuking, fi haban lek dekat timo kan ni. Fila ban king tambah ka kham bahar fila ban le ka kti to nang ta phi ai sa shi kham ka khandau ba bha ka ni ka de ka khandau ma ka de ka khandau ka ba si so bha kan ni ka ba bha asan de to nang ta pia kumju hi IR litar chiteng kanika umjung masih hang ni kadan ar litar chiteng mo kani de bela de thau kadan ar litar chiteng Abiang alitar steng nang tu
Kau sila adep ke tu bentar. Dia ai tu ka shun. Kan ni ko om hang ni ka dan shilitar. Hang ni dan shilitar ko om ma. Shilitar. Bat kan ni ka shun ka dan 800 gram. 800 gram kan ni ka shun. Dia fiking fi pen om ya kan ni ka shun ma. Pen om ya kan ni ka shun fiking ha tu ba kan da om. Coba ni. Pas pen om. Le. Ang sa chukun ka. Ka pen om sha ni ka shun ma. Kala pet kene kene kita ka lime water mo fi ai 800 gram ka shun bat shilitar ka de fi khle lang hang ne Dedep nang tu fi saking ya kene mo king ya kene yap king kene kham slam kene kene ke jan ke ba kejit bha te fili akum no picking shoi kene king ek ke sbo hado bakan dala yu bhate kala long khle kala long ben bha kene ke sbo da kala ben fili amno fi shim kene ke sbo fi bo kene ke borti hakane ke borti kadan kumba hakane borti ai ar phau litar ko katno litar ar phau ma ar phau litar ko hangto fite ek ke sbo na lor hakane ko ba ar phau litar fite akum ne fite bham to fite Piwa bet kum tu halor, piwa tu halor, piwa baro shimiet baro shisgi kan jaw. Titi berjaw nak ni, dia itu pi ai ki sembai ki jong pi. Teng piwi ki sembai sho bantung mo, kin yo iki vitamin ki jong ki jing bam. Mot kan ni ke sempor baro shimiet piap kan ni. Piap baro shimiet ma pi hapte ha ko ke jan. Tang ti berjaw te tang itu I bala ajar kan. Tang ti belajar, tang itu sila ban penon kamu. Siap ia baru simiat. Te pila ban kenyat ru squeeze ya ketuka jan mo bakite kan ke sebo fi squeeze adu bakin demi lu ke sebo baru khaj. Kan ni di namenta ke seed treatment mo ni. To pet menta pengen de shim ya kan ni ke sebo fi kala kham irben. Ka haban long reben bah. Kum bakle ki ata te ata kum tu tempra lu kan ni ko mesti baru khaj. Kum ni ya tempra kini baru khaj. Pet nangta fijar ya kan ni mo fijar ya kan ni. Fis. Kan ni ke balak khle bah. Kan ni ke sebo ke balak khle bah filem no fijar. Pet kan ni ke sebo ba filak khle fijar ya kan ni ko jan. Bat ha. Bat itu. Em bat itu te lang. Kara te bha mo belum hat. Kara sedrong to. Ra su selo. Te vio em kan ni ke belajar ke belami nang ni. Kan ni. Ketu ke ba fijar. Kan ni fi shimiat, baro shimiat kan jar suki. Te hadian khalar kenta phile komno phi hadian khalar kenta phi shim ya kan ni phi squeeze mo phi khnyat to kanang mi to baro khaj kan ni phi yo ban le dia kan ni phi bo ban pendan kam na benta ban ai ki sembai phi bla ban ai ki jhor ki jong phi apo ba phi thong la ban ai kan ni kum ju hi ko ju kam apply application method mo kalong kum ju hi kama kan ni ki kham le bha na benta sembai mo Kani ke practical balai pat kade kalat ya phi ba phinyo ban dia mo dia sebo kumnong in sna ya kani ka sebo pat kalong phidan kumba ngabu hang ne 800 kilo ka sebo masi haka 800 kilo sebo masi phi ai hang tu ya kami thai ka bala pen la phila ban shet pen shwa phi ai ka to kami thai nangta sipawa phi ai kami thai She 10 kilo pi ai besan but she kham kasbo ka babha te pikhle alang kani ka umjung masi pat kala ba phin ai la ba phinum dan pendan kamru ka shong mo da ka itur khong palat pi ai ba ka umjung masi lada ka tu ka jinglong jong ka ka byang te phinai ai kani ka umjung masi te pikhle alang ikini barok khaj da fila dap khle fi shem ya kani ka sbo masi ya kani ka sbo masi pi ai shwa
Shipawa kani ka mithai. Kani ka mithai pili akum no pipen shua kani ka mithai mo. Tang shipawa pipen ya kani ka mithai fikle lang kani ka sebuah masi. Kat fishim ya kani ka ngidan kam ya ka ed masi. Nang ta ya kani ka jung masi ngidan kam tang kendiat ngidan kam yu kundau uba bha ubala bakam sebuah ngidan kam yu besan bad ya katai ka mithai ka bala pen Tengi le akum no ngishim ya kani ka ed masi. Niweng no ikini kidiang kini ngimdan kam mo ikini ngidan kam tang kani ka babaha. Niweng no ikini baro. To ngishim ya kani ka ed masi ngithe sa kani ka mithai. Pidon ngithe mana ngithe sa ni mithai ne. Hoi fikle ka to ka mithai nang ta fikle lang kum ne. Oh ka klik. To mai le. Hoi. Ai su bisan ne abu. Nang ta kani ka mithai fi ai su bisan ne. Wow. Kani ada kita ka healthy soil mo, fishim tang sikham ni la biang to la biang. Sikham ha. Fikle. Te file akum no kan ni. Ya kan ni fila ban that det kum ni. That det kum ni ha ka singi. Fila ban that ha ka singi. Kumba lai sau singi hadu bakan da terkhong. Da kala terkhong file no fi pelong powder ya kan ni. Da long powder kan ni fi tap aki plastik fi sa seal fi sa di kan ni. Mu ki breu da ki kwa ki pendon kam sik ndiat si samot ki powder ki ai ki jing thong mo. La ni fila ban le kum ni. Fi shem ya kan ni. Kani ka sebuah fi weng no kini mo kinyot ki ai fi kelan pelun fi sna pelun kum ni fi sna pelun fi that ini bol fi that pelun ni kini ki bol semua berit fi that kum tu fi that hadu kin terkhong da kila terkhong fi le kum no ya kini hapo ba fi ai sentiu mo tu kejar fi bu bat ini fi te ba ini nak khmot jong tu jar ba ai sentiu te ka ka bapithe kan ya lembai kini ya kan ni te ka sebuah kan ya lembab mot kan ni ka peni kita ki phangit badan jing mo kita ki microorganism ka penlong aktif biang ka penlong pen smart biang gitu ki microorganism bakin penlong sebuah bakin ai jing bam ya ka khandau bakum jo ki jing thong ki jong phi phila ban snabol kum ni phila ban that nang ta phila ban diru kidan ki baki dia te gini ki dia mo ya kan ni pat kan ni kamdan kapor ban ya kan ni ka sebuah phila ban bu bet kan ni phila ban pendan kam ki wi ki poru te kini data ki practical like te limo bagi ban